Kohimen ko para bayit kau try Jesus Christ. Kane kalong ka binda jang ka gospel kababun ki bru ki snau tanna. Ka jinkli jong Jesu hau Petrus shapang ka jingir ka jong. Padngitip yaka dao balew Jesu kli kum kane ka jinkli hau Petrus. Namar ula kentait ula len ya Jesu laisi. Mendau Jesu wan shau ban kerli hatopi kam eat mo yana. Haka jingim jongiru don bun ki briu ya ke bangi eat ki len yangi. Ngiyomat bun jait ki jinglen. Ngiyomat bun ki briu ki shetkala yangi ki shukar yangi. Ngekendu ki beri ki syukor hapo ki yinga sem jongi. Ngilaban yekendu kambun ha kene ke juk ka bamenda. Upa ki kon o syukor ya ke kemi ki kon. Ka kemi ki kon ka syukor ya upa ki kon. Ki kon ki syukor ya ke kemi ki pa. Ki himmen ki para ki syukor ya la ki jongi himmen ki para. Kikur ki syukor ya ke wai, ki len ya ke wai. Hapo ki inga sem jongi hi ngilaban yo i kum kene ka jinglen. Naga benta ka kaspa, naga benta ka ba kambun ka kendau. Naga benta ka jingyo jimmantoi si por arpor. Haba ki briu ki tok yang ida ka pisa. Neki penbi yang ida ka pesa ngi koloi ban chet kala wat ia ki bayid ba toin jangi ki bru kim ting shu ban pen mong ban pen sosi yala ki jongi bayid naga benta ka jimman doi shi porar por kane kalong ka jinglong jong bun ki inga sem ngira ban yo i bun ki kon ki sosi na marupa o shikor ya ka kami ka kemiru kaleka ju don bon jait ki jingle kumne kabangia kendo man kasni hapoki inga sem jangi hapadengi himmen ki para jangi bad lada jia kum kene ki kam lada don mano ba shukor yangi ne len yangi ne shetkala yangi ngim nutshu ban map yaki ngim nutshu ban le bhashu yaki but ki ong shisin ba ki lekum ne but ngistang ban bishar ngitip ye ki jinglong jangki but ngim nur shu ban tur shajan ngim tre shu ban ma but ka gospel men da kasngi ka hikai kum no u Petrus ula lenya u Jesu ula shetkala u Jesu ula shukari u Jesu ula ong laizin ngamitu ya u ne u Jesu kumba ong ulok ya kalok nadu menda ngamdon jingede e Yesu batpi ne kum kalok ka ong ya ulok nadu menda kasngi pimdeshu ulok janga kile sa hangno henre wat num wanchu shayin ni shay dios ngo kum gini ki kendin namarba pilale kum ne yanga namarba pim shimla kongo yanga namarba pim shimla yid yanga ban menda u Jesu pat uong kum no ya u Petrus Hato Jesu la ong ya u Petrus kumba ong mangi. Hato Jesu la tur sya u ban kirli ya u bale mela shat kirlayanga. Bale mela lenyanga. Bale mela shukor yanga. Nado menda kasngi ngam don jinga de e Yesu batpi. Kile ngan wat no da way pa. Hato Jesu ula tur sya u Petrus ban le pen port persya ya u namar ula len ya u. Ujisu utur shajan kumno yangi but ngi part ngi tur shajan kumno yaki para briyo jangi kadba ngi yakendu kum kane ka jingshat kala kum kane ka jinglen kum kane ka jingshukor ngi tur shaki briyo kibales new yangi daka white lang daki suloi daka jingdom daka jimbitar henry ujisu part
Shimla pinyar pod persya yau u Petrus belalen. Henry ula kro biang yau daka jingid. Ula pendim mai biang yau daka jingid. Katno tiliki inga sem ki pin mong pin ban ya ki bayir da toin jangi. Katno ngot ki himen para ki peniap ya ki way na marba ki lalen ya ki la shatkala ya ki. Hakamat kapisa katengga. Hakamat ki jimman doi shipor arpor. Don buon ki beriu ki penmong ye ki way. Ki pendiap ye ki way. Don jingishu hakadon ur jangi kristan menda. Don jingishu hakidon ur jangi ingasem kristan menda. But ju don batur shaki bahid batoin ki bela mong lupa daka jingid. Jesu u kod u weringi way pay way. Kadbangi penkre nagabendakas ngi buram Pentecost. Hatto don jingid hakadon ur jambi. Hatto pilamo ban pediang biang daka jingid yaki himmen ki para jambi. Hatto pilamo ban map yaki bayir wa toin jambi. Namar pidon jingid hakadon ur. Ne pi ongkum no. Hatto pitur shaki beriu daka jingdom daka jimbitar. Dakaba kille binia halur ki jingdona ajonki. Dakaba bishar pinram yaki. Hakeno kedur ngi im haki inga sem jangi. Hato don jingid haki inga sem jangi. Ujisu utush jan yangi ban kille. Kadba uyakendo yangi hakalindi janga jimbakala. Kadba uyakendo yangi ngidang lepop. Kadba udang yakendo yangi ngidang lenshi len yao. Un pensange yangi hakalindi singking. Ban kili ya kaju kajingkali. Hato pikam it mo yanga banyakini. Lesi ujisu un pensange yapi upa ki kon jangi ingasem. Neki mi kon jangi ingasem. Neki kon. Badun kili. Hato pikam it mo yanga. Kat nongot upa. Kat nongot ke kami. Kat nongot ki kon. Ki pensange ban kili ya kajingkali kumne. Kat nongot na pedang jangi ngidon ga donod ban pensange yeki daka jingid. Ngi pensange iki brio daka jingdom. Ngi pensange iki brio daka mensiam ban penhiarpod. Ngi pensange iki brio halindi singking tang ban peniap. Ngim jo pensange iki brio hakalindi singking ban pendi mai jingid such a scene. Lese ki brio ki yo i haba ki yo i yengi ki lindi singing lese ki pet ya pet em na marketing na marngi don tangka jing dom jim betar but ka mensiam pen herpod ben pen yap ye ki we ben pen jot ye ki we Jesu usange hakalindi u ap hakalindi u ap haka perlau jangi ying jangi u ap haka kamera janga ying jangi ben kali kokon hatopi kam it mo yanga banya kini ki kam ka bapile Hato pikam eat mo yanga banyak ene ke jimbele in basiniyo jambi. Jesu uwan shengi iway pa iway. Ka Pentecost kalanga jimpente mai ya ka mensiyam jangi. Ka Pentecost kalanga jingay lahat yang jangu Jesu ban pindim mai ka jingid ban ka jingshirhem jingay jangi. Habangi don Pentecost aki inga sem jangi instang ban ong nga kloy ban map yaka nga kloy ban map yawu nga kloy ban map iki kon janga nga kloy ban map iki himen ki para janga namar nga don jingid biang hakadonud hakamensiam ka jingerle kalong hato don jingid hakaparte hato don jingid aki inga sem jangi hato don jingid hakadonud jangi kumbau Jesu don ka jingid nagabinda jangi baro Jesu beid karko kardoy yangi ngilong gejait beriu baladu jingid ngilong gejait beriu badap da ka jingdom ka jimbetar ka jing tarais niyo yarap yangi sachasin bangindup laban pendimai ka jingid jangi bandup kedup yakiway kibabakala kibajingay no name bangiru ngilong gikun jome Enyaro ya utrai Jesu Christ.